baro ki briu jung ublei ki bala ka banyo sngo ya ka tin ka jung ublei na ka ni ka channel lo YouTube channel na ai kublei pi baro ka kateng ka jung Jisu Nongkynrih ka kubor ka ba ublei u ai ka long ka nim snio lani ka ta ka Jingkyrduh hakari ngini pet na ka kitab jung Amos ka lenong ka ba pra ka dekot ka ba khatwei bat ka ba khat ar bala da pin puli ka lenong ka ba pra pin siam sibon ki bala nang pendem ublei uang hang ni ngan pha ka Jingkyrduh lani ka famine hakari bakerduk pu nesliang ya ka handrei ka jong ka bayo sngo ya kiktin utrai nang ta kibriu kin ya na ka duriau sya ka duriau bat na setei hadu mingi kinia pet shani bat shawe banwat ya ka ktin ka jong utrai te kin syam ya ka te kin syam ya ka ong ublei lengba uni unong yetu lopa kawai ka translation I will send a famine through the land nabastang habakut Jingkyrduh a famine of hearing the words of the Lord ka Jingkyrduh ka namsniu ban yosngo ya ka ktin ka jung ublei ko kibriu jung ublei ngipet syan an pendap ya kani ka Jingkyrduh lopa jong u prophet Amos kani kalong kajing maham yang abat ya pi kajing maham ya kibriu akani geri ke jongi ayu pilale bat kapor ba ublei ulai ka Bible chitiu Paul sikinong Ephesus kalanong ka basan ka khot ka bakhat riu kong de ka basius pa ya kapor na bakini kisngi kilong ki basniu bat open kot hangi bakini kilong kisni ki basniu shisha kilong kisni ki basniu ka jingkeli kalong hatu piju penkut ya kapor piju penut piju IT kapor banwat yu ublei ya ka jingim jongpi ublei udang turwa hak kitab isiasan busan kalenong et khot ka benriu snap udang kedan haduk kan ke khleman wong wat piyau trai kat barang laban syam yu tu duai tu kerpat yu kat baudang hajan kata kalong ke jingkhot ke jung ublei syu ublei wong kitab Jeremia arpu kendai ke lenong ke khot ke bakhatlai bat pin syam yanga bat pin wat yanga bat pin syam yanga aba pin wat yanga da ka do nut baro syu kitab proverb ke lenong ke bapra ke khot ke bakhat nyo wong ai ya kita ki ba janga to tip ko kibriu ke jung ublei bo ya kita ki bawat ki ba yu bat kita ki bawat biang yanga kin syam yanga ong ublei ki kentin u Jesus Christ how Matthias san ke khot ke benriu wong sup ya kita kibriu ki badan ni kini ki artli ki bat kita kalong ki batngan bat ki basliang ya ko hok na ba an pendap ya ki de ya kini ki artli ba u Jesus Christ ukular wong bangan pendap tangi ka jing sliang bat ka jing tngan ya ko hok syu u Jesus Christ wong aka gospel of Matthew sendriu life henry pinyo wat siwa ya ka hima ka jung ublei bat ya ka hok ka jung u kiai baro an sa ailang tam happy kiai baro an sa ailang tam happy baro kilong kilang tam koki ba jung ublei da pin pai ka jing im baro ki dei tang ki batang sipor kabaning kong ka kingdom jung u bat ka righteousness ka jung u hak jing im jungi koki ba jung ublei to yots go na menta ya ka sur ka jung trai yots go I ka sur ka jung ublei lum kum ta pinhap ya naka duriau syaka duriau banwat ban yosno ya ka tin utrai u prophet Amos wong tikin syam ya ka ki patlang barok khot ki belin ki bilion ki briu kin yai banwat di ka tin ublei kinom yosno syu ya ka kabaar ngipet ka tin ublei
Kalau ada lupa ke sur ke jung ublay. Ngimla ban pia ya ublay. Nak ketin ke jung u. Bat ketin jung u kilong ke way. Ngimla ban penyaklat dalay layru. Ngipat ya ke Bible lapan Paulut ya ke mon ke jung ublay. Ku kibai ke jung ublay. Kalau ngipat ke Bible kalau ke kot. Ya ke bala persan mensim da ublay. Timothy kalau ke balay ke kot ke bakan riu ke itu ya kata. Kalau ke kot jang barok ki kot. Ngan itu yipi like na ke jeng ai. Kabab hatam yu Jesus Christ. Bat yu mensim bakhoy. Ke Bible ke day kata ke jeng ai ke balay ke bakrautam. Ke jeng ai ke balay bat ke bakrautam. Ke Bible kalau kata ke kot tenrai. Lani ke source book. Jong ke jeng tip ya ublay. Kadai ke textbook jong ke jing sisa. Kaban yalam sya ke jing im ke babam jukut ya wai pakawai baro ki bayo ya ka. Dai nama kata kada Yohanes. Hak kitab jing penpau. Kalau nong ke ba arfuar ke khot ke banyo wong suk uta. Ubale ayu ubayai sumar ya kitin jong ke ni ke jing itu lupa ke ni ke kitab. Suk kita ki basumar. Uji suang Yohanes uang ke kitab jing penpau. Kelenong ke beningkong ke khot ke balay. Suk uta. Uba pulih. Bat kita kibayok sengaw. Pulih bat yok sengaw. Pulih bat yok sengaw. Ya ke ketin jong ke ni ke jing itu lupa. Bat kiba sumar. Ya kita ki ai ru. Ya kibala to aka. Kajing keli kelong hatungi sumar. Hatungi pulih. Hatungi kok ngu yo blay. Kloy, nam sniu, nabalas dang, nabakut, syabakut, kari laang prophet Amos, banyos ngo yika surga jumblay, kalajan ong uniu prophet, o kinyay nakaduriaw, syakaduriaw ang ka Bible, nasyatay hadu mingi, kinya pet syani bat syaway, banwat yika ktin ka jumutray, bat kabas ngawsi kalong, Amos uang, tikin siam yaka. Kinumyos ngusyo. Kajing babi. Kababom yukut. Yaki million billion kibreo. Kinwat aka pertai barok kawai. Jingkyrduh kalau ka bakrautam. Ngidon setang kendiat minit Banyok snow. Yakini ka surga jung ublay. Jingkeli kalong hatu piap. Yakini ka jingkyrduh. Lani ka nem snio. Hatu piap bakani kanam sniu kan poi kan lap yupi. Kalahajan hatmir kajingwan ba arsin uji sukres kaladong hatmir nakinyo telikia mentangi do nakaya kabakhadu kaya umensim kaya jung jing ai kabakut kalajan ko kibriu ke jung blay. Snap uji su ang gospel Yohanes khat ar sau pupra bau tau bekentak no yang bat ubam pediang ya kiktin jonga ubam pediang ubam pule ubam minot udan ka bapendram yo bat kata kiktin ya ka bangalakren kata kiktin ya ka bangalakren katahi kan penrem yo hakasni ka bakhado ngilong kiban syai jingken hau blay dakani ka ketin ka jong u haka jing im ka jong i kawai na kisur ki bakrautam jong u kawai na kisur ki bakrautam jong u kolong ka ketin ka jong u balakot yakini ki hindru pendriu teliki kitab kadai ka sur ka jong u blay kata kamu nadu Genesis hadu jing penpau ula penpau lut ya kijing ong jeng u bat bakal long ka mon ka jeng u haka jing im jeng i bat ka ketin jeng u kilong ka we ngimla ban penyaklat sngap kendiat kibriu jeng u blay ka Bible ujob uang ngakam nyaw kor ngakam kensyaw ka ketin u blay bani ka jing bam ka badon kam sngap prophet Jeremiah uang ngalasyam ya kini ka ketin ka Bible ngalabam ya ka ya kaktin ka jong mi kalalong arteli ki haka jing im jungu habau bam ya kaktin ublay
kimi kijumi arteli wang kalalong yang kajing kemen bat kabaar kajing syat kemen kadok nuot jonga kalong ke besisya ku kibriu jung ublay habang ipuli ke Bible habang ibam ya ka kum kajing bam kabang ibaman kasni shisha kapen kemen yangi bat kapen syat kemen ya kadok nuot kajong kikon kajong ublay kalong ke besisya balada ngilum ya ki Bible ki ba 490 ki ba thamai na ki Kristan hakane ke North East ke jungi pinsyam bagi thamai crack puli tang sisin bat arsin bat nganget scam lada ngilum lut baro kalabiang ke Bible Society banum print Bible nakabenta katu kat ni snem ublay ay gani gaktin ka jung nakabenta ka jing thumu ka jung bat nginumla ban pendep ya ka jing thu ublay ladaki Bible jungi ngimpule ya ka kithamai sa snap unang roi samuang kasam chispa khat kandai kat khot ka chispa san kaktin jome kalong ka syarak kalong ka tot slide ikik dap jonga nangta kalong ka jing syai hakalenti jonga Hagat khot ka ba sispa lai po uang ka ba pli kabot ka ba plit ikak tin jung uman lagat sni ka ba pli ikak tin jome ka ai ka jing sai ka ai ka jing snong tho yangi ko kibri ko jung blai hagat khot ka ba khat mai unang roi sam uang ngalari khop ikak tin jome ngalari khop ya ka halaka do nut kenang banganam la ban le pop yame balai ngi le pop yu blai ngim snong tho ngila le pop yu blay bak ngim ri ya kaktin u blay ngim snow bat ngim pule bat ngim shim khia ya kaban ko ngo ya kan ka an ka dung blay hagat khat ka ban kong sam sispa khat khandai wong suk kita ki bajana ya kalenti ki bayat haka an yu blay ki bayat haka kaktin u blay kat khat ka ban nyu puar unang roi sam uang ka sintur jong me ka sintur jong me ka khamphaya nga ban ya ki hajar ka ksyar bat ka rupa ka khamla ban ki spa krur ki hajar krur hakini ki por ki bamenta ka khamla ka an ka jong ublay ong unang roi sam kabalai ka jingkyrduh ban ko ngo ya ublay Ublay kuntu kendiat akan ka khlemat singap kitab proverb kalenong balai kat khot ka baningkong singap uong kukun wat klet ya ka anjonga wat klet ya ka Bible wat klet ya ka tin jonga handrai ka dok nut jong me to kan sumar ya ki hukum ki jonga ka dok nut ka jong me to kan sumar ya ki hukum ki jonga agat khot ka baar o ukular singap nabaya kajing slam kisni bat kisnam kajing im bat kajing suk kin penlang hami hallelujah ngiyo ban im slam hake extended Bible kong you will live a long time and your life will be successful ngin long successful nginang job ban ngi job ba ja kajing im jungi ngin job yu saitan da kaktin kajong ublay namangilari hakadok nuot ka jongi o ublay kularang tukat khot ka balai shu ngap ko kibriu ka jong ublay wat ai ba ka jing isnay bat kani ka jing shisha kin ino no yame ngap uang tutte yaki hakarendang ka jong me tu tho yaki ha umau leng kediap jong ka dok nuot jong me shu uang ka bami nang ta kalong ka result ka bami nang ni ngap akat khot ka basaw ublay ukular kumta men syam ya kajing snobha bat ya kajing syampang kabahabha hakmat ublay bat kibriyo then you will be respected and buram yame and find favor and will please both God and people kan pen snobha yu ublay bat ya kibriyo ngibat kani ka Mary kalayo kajing syam snobha na ublay namar kelas ngap bat kelas syim da ka jengat iki kentin ublay kelas ngap yu Jesus Christ nang ta kelas syim
ya kaktin ublay ban ngap bat ban syak skor bat ban le ya ka. Haka kitab Daniel ong ublay kalau nong ka bakhatway khot ka balay puar ki briu ki ba ito yo ublay jong ki kinlong ki ba klan bat kinang job. Klan bat nang job. Klan bat nang job. Haka jing im jong ki sengap syuk ka sur ka jong ublay haka syuti kinong episode sendriu ka lanong. Lada pin pule iway hadok saw ublay wang pi ki kon tukongo ya ki kmi ki paha utray. Kata ka di ka sur ka jong ublay namar ka ni ka long ka baday ken. Syuk ublay wang buram yalaw pa bat yala ka kmi kabalang ko hukum ka baningkong kabadon jingkular. Bamenyo man ba bat bamenyo imslam makapartay artli menyo man ba bat bamen imslam hakapartay. Kani kalong ka jing sisa ka bakraw. Hagat khot ka basaw. Wang piru ki pa. Tuwat penbitar ya laki khon. Henry psa peja yaki. Haka jing hikay. Ka jing sneng jong utray. Kabakhat du ngipet hang ni. Ka jing suk basisa. Lara pisngap bat ko ngo ya ublay. Kanwan ke jing suk ke basisya. Ya ke mensim. Ya ke jing mut ke jing pi. Ka kitab Sam. Kalenong ke beningkong ke bengiju puli bah. Ka dekhot ke beningkong haduk ke balay. Hang ni ke Bible ke ong suk utau briu. Ubom ya ke jing isla ki boman. Ubom syongkai sini bat setai. Ban pen pensurwakai ya ke por. Lem ni ubom yang hakalenti jong kinong pop. Banyak kerani ki pasniu. Handrai uba ka jing snow bhajung haka hukum utrai. Bat haka hukum jungu uperkhat senyasni. Wan hayeng tangkum no banyo ban plit yakani ka an ka jung ublay. Ban pet don ayu ba ublay udon ban kren. Kita ki briu ki balek kumta. Ki bayai puson kibabon ka makaktin ublay. Kinyo sibon kijingkyrduh na ublay. Batagat khot ka balay. Uang ti unlong kumuding balathong harut kiwa Ubasay la uso halaka ayom. Bat ka slajung urukam tulono. Bat ka ay ka ba uli kan man ba. Kakran yung ubriyo. Uba pusan uba yakaktin ublay. Bat ubale yakaktin ka jung ublay. Ongin prosper. Ngin roy haka jing im ka jingi. Day nama takadaw jisu aga gospel wi ane sipaw ka bangi puli ba. Uang nga ngalawan bakinyo ka jing im. Bakinyo kerhairu yaka. Nginyo kerhai yaka jing im ka ba ublay ubu ingi hang ni sipor ban pendep yaka jing temu ka jing Wang unong tu omwan anray tang ba unyo penyap bat penjot de. Kita kini kikam jung setan. Baule yangi. Hakan ka pertai. Bantu, ban peniap, ban penjot yangi. Hanrayu jisu wang ngangalawan. Bakinyo ka jing im. Bat bakinyo karhaya ka. Diang yu jisu. Mat yu jisu ka jing im jong pi. Pinum babi. Haka jing im ka jong pi. Ka kitab ujakap. Kelanong basaw ka dikot ka bapra kong. Tuwan hajan yu blay. Ti unwan hajan yapi. Wan siwa mapi hajan ublay. Wan wat yu ublay. Ublay udang khot yapi. Ban ngap ya ka sur ka jung Kitab Genesis kalnong ka bakhat ara da pipuli. Pinsyam ya ka jung khot ublay yu Abraham. Wong leit no mami nakari nalakikur bat nakayeng ukpa jung mi. Siya katagari kabangan penihame. Kata kaday kasur kajong ublay. Kata kaday kaktin ublay kabami nakasentor jong Kumno ni ubri ulale. Ulalang ubashi kentin. Ulalang ubashi kentin. Dan ko ngu ikasur kajong ublay. Hagat khot kabasaw la yutu. Kumtaw Abraham ulalay no. Kumba utray ulala kren hau. Ula siya skor si kentin ya ublay. Ublay wang nganda kerku ya me. Bat udah kerku sisa. Day nakadaw Abraham. Ngilong kumni kumangilong mentah.
Ka kitab Proverb kalanong kabalay kadkot kabasan. Ublay uang tunget hau tnai dala kadonut baro. But what siya ala kajong kajing syampang. Hakajing start la jong. What long mi ubastart. Kadkot kabanyaw. What long ubastart. Hala kajong kajing yaw. Weng ye ka philosophy la jong. Kajing start briu kajong pi. Kanum yalam sino kanum penpoy siya ublay. Kajing start briu kajong pi. Kanum penpoy ya pi siya ublay u isi ya kajing start kajong pi. U ijili hadu kata-kata ya kajing start kajong pi. Dai nama takada umla ban pendan kam ya pi. Nama pa pi ngau start palat. Pim dan kam siya ya ublay. Pim IT siya ublay. But pim tre ban ailud. Baro khot ya la kajong im kajing mut yu berkhat jong pi baro ha ublay. U Abraham, u Buram, ya kasur ka jung ublay. Kaktiin ka jung ublay. Kadai kasur ka jung ublay. U Abraham, ula Buram, ula long ubasikantin ya kasur ka jung ublay. Long pi kinong le, ya kaktiin ka jung ublay, ko kibriw ka jung ublay. Om tang kinong snow, da ka basyukor no yaladi, haka jing im ka jung pi ong Jacob. Uli ka long ka baningkong ka dekot ka baar puar. Wat long tang kinong sngow. Wat long tang man sngow tenat. Handray pihak ban syim ya kaktiin jung ublay. Ban pentray kam. Ban kokngu ya ka aan ka jung ublay. Day na matakadaw. Pila ban pulih ka ni gamit. Kakitabu amas kalanong ka bapra. Hinsyam ya kini ki ay balanang pendep. Kani ka klam ka ba jiyamanta. Lanang pendep sibun ki ay. Pulihi haying. Ngamla ban ong ipi ka ni kapor. Handray nga syukran ipi tang ka ni. Ka Jingkyrduh. Ban yos ngaw ya kaktiin ka jung ublay. Pet cibun ki pini hang ni. Bala bread. Bala tangi ki met yap jung ki briw. Kinyo ka Jingkyrduh ka bakraw. Myo siyo ban ruay. Haka ying mani. Lani ban mani yung try. Pet ya kitabu Amos. Lanang pendep. Uli kitab Jeremiah, kitabu Eza, pinsyam balanang pendem. Ndray hakini ka khilimat, ka Jingkyrduh ka bakraw, ka bakimyo siyo artat. Katakalong ka jingbomyo sngow, ya kaktiin ka jong ublay. Ngangit skam kini ka klam kan du no, day na ka daw jong ka jingduay jong ka balang. Tunga bat mapingin yamak mat jong ublay, kidang don ki minute bat ki kenta, bangin yamak mat jong ublay. Baublay unle isnay. Baublay un knere kakti. Ban wengno yakadi ka jing sisya. Ulang omnipotent God. Ulang ublay ubakraw bor. Ulang omnipresent God. Ublay ubadani ki jakabaro. Ulang omniscient God. Ublay ubatiplot yakini ki ay baro. Ublay un kurkuyingi. But ngakentu yapi. Hai siya Jesus Christ. Hai siya utray yakini gamit. Haka ni gamit pandam yu ong try ngayo sngoy ka surjong mi. Baka nem sniu kan wan bat kala haki jingkang. Hatmir kani ka nem sniu kan wan. Pulino ay ka Bible. Siyem ya ka. Pendan kam ya ka. Wat yu blay. Wat ikisyakri ka jong blay. Kiban ya rap yu pi. Ban play ya kani kaktiin jong blay. Denam ta ka daw nong roy samong. Kabapli kaktiin jong mi. Kaay ka jingshay. Yang abad ya pi. Ngimla ban im klam kaktiin ublay. Ujisu ladap ong lupa. Ubriu paro unum im tang da kajing bambu bam. Hanray da kaktiin ka balamino nakasintur ka jonga. Kogi ba ka jong ublay. Ngidon kami kaktiin ka jong ublay. Pentre kam. What you ublay? Duay you ublay. Ong try pli ki kamat jonga. Bangani iya ki kiba mayan na kaktiin ka jong mi. Unang roy samu duay kumta. Haba upli kaktiin. Piyong amla ban sungutu. Sibon ki ka ba pimla ban sungutu. O ka Bible. Ndan beriyo ka partay. Bala ban sungutu. Lot kaktiin ka jong ublay. Handay ublay ubusayangi. Uayangi. Ki hukum ka jong u. Kanang bangila. Yagaban siyampang. Bat ban ko ngu yaka. U Abraham ulo ko ngu ikasur ka jong ublay. Yagaktiin ka jong ublay. Atupin ko ngu ikaktiin ka jong ublay. Ikasur ka jong u. Banwat yu blay. Bat u Jisu ulong kalenti. Ya kajing im jong apat champi.
Nginum la ban lech hau blay. Nginum la ban lech habneng. Lamdang iyo ay kajing panem. Ujisu ulong kalenti kajing imbat kajing shisha. Pediang yu on yalam yu pi kajing shisha baro. Pediang yu mensim bakuat. Ujisu ong apa pi pediang yu mensim bakuat. Uni on yalam yu pi sya kajing shisha baro. Jong ka Bible. On yalam yang i on petin kerpang yang i sya kajing shisha baro. Jong ka ketin kajing ublay. Hagin kami kelak kabamut. Diang yu jisu hakajing im jongpi. Nganduai na kabenta jongpi. Kapgi kemat ki jongpi. Prai bu blay ngawan hajan jongmi. Nganduai kini ki pait lang ki jongmi. Baro ki bayok snow. Ya kini kasur ki jongmi. Nganduai tu pli ki kemat jongki. Bakini i ya kajing syai jong ka gospel. Hakajing im jongki. Pli ki kemat jongki. Nakajing dum siya kajing syai ko try. Bakin siyam ya kaktiin ka jome. Bada baki siyam ya kaktiin jome. Kin baham ya ka. Bat kan long kajing kemen. Ya kajing im bat ika mensim ka jongki ko try. Akin siyam ya mi ublay. Bakin namat si syai kajing suk. Bat kajing kemen. Kabaka pertay kamla ban ay ki ko try. Bat day tang kaktiin bat kikular ka jome. Kibala ban bat yangi ko kenrat. Bat bagin ri, bat bamen riingi haki hukum ke jome. Ai baki briu ke jome, kin sngau yame, kin ko ngu yame ko kenrat. Haka jing im jomki. Kerkhui ki ko kenrat. Ai kin pediang yame, haka jing im jomki. Ni pani kine baro, haka ketengu nong pan im jing im jisu. Amen. Blay un kerkhui yapi. Kat ba pinang yo sngau, ya kaktiin ke jome.